Ka Green Tech Foundation ka bala yang scam man penpau ka jing persya ka bajur halo ka jing temu ka sorkar banwan ra ya ka ecotourism infrastructural project ka ba arpulai point sau pun riu kulur tingka hanong khlem wildlife sanctuary ka badon harbi boy district akan riu tarik jemang arjar persan kalahiar biang sya ka ka sanctuary ban penlong ya ka jingki bajai jai habakren sikilap thai ko bor na kaliang ba HB nonglang chairman ulong bak sorkar kadai ban sange no ya ka jingpo sni banwan ra ek resort nalor ki wegi kampan roy hapo ka ka wildlife sanctuary dak ba penpau ba kadai ban I ya kumba kalong menta nalor kata ula pentip bak foundation kat up menta satang ya kecingwat right to information RTI ban lab ya kejing temu banwan ra ya kata project ban lada don kejing bakla ka foundation kan sa jimu dui bet syari yang besar No Khalam! Unite to serve! No Khalam! Unite to serve! No Khalam! Unite to serve! No Khalam! Te menta ka sngi don hang ne po wildlife nong Khalam sanctuary yang ni kani ka banar kadi ka message ka basai ba nai po sniu shu ya kata ka resort nai po sniu shu ya kata ka restaurant nai po sniu shu ya kita ki skywalk nai po sniu shu ya kita ki water sport zone hang ne po nong Khalam hawa ji kini sngi ki beladap kila khot yang ni kila don ke jingi kenduk ba kinom pentrai shu ya kata ka ecotourism infrastructure project hang ni ka ba arpulai kror hang ni po pedang nong Khalau nong Khalam yong bakin ra no ya kan sya bar jong kanong Khalam kala bandai sikino kino area te warla kataru na kaliang ka Green Tech Foundation nginom padla hiban shim ya kata kadai ka batikna namar ba ngimpadyo ka jingtho te kanai kadai kubor ka basai bat ka bakhadu na kaliang ka Green Tech Foundation badalileru nginom sya bat nginom ailat hi ya kanai ka project bakan urlong hang ni kanai kadai ka jonga kanai ka jongi kanai ka jong pi baro kinong song kam dai ka jongno kanong Khalam wildlife sanctuary kari jong barok inong song jong kami kilia ngilak dap ki kot kisla ki bangi ngilak penhar sebarok batsa ka wengi kwa manong ba ka kai si disiru kadon bentah hakane ka nong Khalam wildlife sanctuary kum kanong peit kanong thmi kadon ka bentah hang ni ka bakrau ngi kwa ban kerpat ya ka kai si disi kum bangi la pha ka petition ling ba u CM bas ngobha wat ai clearance ya kane ka project hang ni hapo nong Khalam wildlife sanctuary ngobha nginum don kam mani kran sibun halor jong kane ki kita kijing ta ngila kran daki spa daki thosen halor jong kane ka petition POE kala poi daki nyo hajar dunai kita kinong sign ya kane hendrai tang ka wengi ko apan ong ba ni ya mentangi tang ap ka RTI ngila yo kita kijing tip ki bophyar ki ba kijing kular ki bophyar bat kijing ai jing tip yangi ba kinom yach man ya project hendrai ngin ap sai ka RTI ka exactly kita ka jing temu jong kata ka project hang lada bakla nginra ba chakot nginra bat ngin sa ya pet hai kan poi bat hai kan yalam te nginum don issue banda kran sibon bat kumbang ong ipi bakani ka ka sngi ka ba khadu ka bangin wan hang ni ngila penyang ka wi ka banar ka ba he hang te khmat tang ka wi ngi suka ban ong ba kat bangi Green Tech Foundation ngimpat wan hi ya kini kibanar hang ni ha nong Khalam wildlife sanctuary sungu bawat keta mano menuro dadai sama no menuro wat nom keta i kini kibanar ngin sa wan hi ndala kadai kapor bat ngarekuas ya kini ki nong tray hang ni ru paras gat sungu bawat keta i kini banar jong Green Tech Foundation ki bangi ngi wa hang ni kawai kadon hang teh khmat kawai kadon hang ni tat ndangi la yo ya ka jing tip badling ila sim hi dakarai na kaliang jong Green Tech ban wan ngi gini ngin sa wan hi ngila pentip ya ki badai ban pentip ngila pha kubor ki badai ban ai ka kubor reitang ka wing sku ban biang saisen klet no bread no ya ka jing po sniu ban wan ra ya kita ki jing tai hapo ka klau nong Khalam wildlife sanctuary ka badan hong ne hapo ribot halor ka ni kaman nakaliang ka New Tribe Youth Council HYC leng bau baroi ku person rem president hagan reuterik jemang arjar persan kelapa jingtho shaw additional director general of forest wildlife and director wildlife preservation member secretary standing committee ka national board for wildlife NBWL ka sarkar India ban penpau ya jing persya ban wanra ya ka ecotourism infrastructural project hanong Khalam wildlife sanctuary
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya